khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Mawtawar Sports Club ka la pynlong ïa ka jingïalehkai football tang hapdeng ki rangïalehkai kiba dei na ki dong jong ka Mawtawar kum shi bynta ban plie lad ïa ki samla kiba don sap bad kumjuh ruh ban ïit ïa ki rangïalehkai kiba tbit ban mihkhmat ïa ka shnong Mawtawar sha ka lympung ïalehkai football ka Shillong Sports Association ha madan Polo. Ka Mawtawar Sports Club ka la pynlong biang ïa kane ka jingïalehkai hadien 18 snem, ha kaba u MDC ka Mawlai, u Bah Teiborlang Pyrthaw, u la plie ïa ka jingïalehkai ha ka sngi Saitjaiñ, ka 27 tarik Lber 2021, ha ka jingïadon lang ki nongkitkam ka Mawtawar Sports Club bad dorbar shnong. Haba ai jingkren ha kane ka sngi, Bah Pyrthaw u la ai ka jingïaroh ïa ka Mawtawar Sports Club bad dorbar shnong Mawtawar, kaba la lah ban pynlong biang ïa kane ka jingïalehkai, kaban sa plie lad ïa ki khun samla jong ka shnong ban pyni ïa ki sap bad jingtbit jong ki kum ki nongïalehkai football, khamtam ban mihkhmat ïa la ka jong ka shnong sha ki lympung ïalehkai football bapher bapher kynthup jong ka SSA ha madan Polo. U Bah Pyrthaw u la ong ba kum u nongmihkhmat barit, u la shim ki lad ki lynti kumno ban ïarap ïa ki samla ka shnong Mawlai da kaba plie lad lyngba ki kam ïalehkai, ha kaba u la kyntu ruh ïa ki samla ban kiar na ki jingmlien basniew kiba ktah ïa ki jingim jong ki, ka ïing ka sem jong ki bad ka shnong ka thaw. Une u MDC ka Mawlai u la ong ba shen kan sa don ka jingïakynduh hapdeng jong u bad ki nongkitkam ka Mawtawar Sports Club ban ïaphylliew jingmut kumno ban nang lah ban kyntiew ïa ka club bad wad lad ha kaba ïadei bad ki jingdonkam. Ngi shu ïadon ka jingïaphylliew jingmut dang ha kine ki khyndiat taïew ryngkat bad ki nongïalam jong ka sport club ba balei phim pynlong biang ïa kine ki inter dong, khnang ban wanrah ïa ka jingïaieit, ka jingïasngewtynnat, ka jingïadei jingmut, ka jingïaithuh ïathaw. Namar ka shnong Mawtawar jong ngi ka la heh bha. Shu long ba ha shnong jong ngi, ngi dang buh tang saw tylli ki dong. Ban da dei kum shi kiwei ki shnong, ka shnong jong ngi ka la don haduh da ki 10, 12 tylli ki dong. Te kawei kawei ka dong jong ngi ka la ba heh bha. Te hynrei wat la katta, ngi don kine ki saw tylli ki dong. La dei ban bun shuh shuh ki team bad ngi khmih lynti ïa kane. Kiba bun kiba kwah ban ïalehkai, ym dei tang ar team. Hynrei ngi khmih ïa kane ba ha ki por ki ban sa wan, kine ki nongïalam jong sport club kin sa leh kaba donkam. Khublei shibun ïa kine ki nongïalam jong ka Mawtawar Sport Club kiba ïa shim lem ïa ka jingai jingmut jong ngi, kiba ïa peit ïa khmih ïa ka shnong ba ngi ïoh pynlong ïa ki inter dong. Nangta hadien lehse da dep shuwa ine i barit sa pynlong naduh napoh Umchapung, Mawkynroh, Sharum shuwa, nai pat leh ki thaiñ shaneng. Kane ruh kan don ki jingithuh ithaw sha kine ki thaiñ bad ki shnong kiba sharum. Bad kumjuh ruh ngi lah ban raise bha ïa ki sap ki phong, ki talents kiba ki nongshong shnong jong ngi ki don. Te ngi ïohi ba hangne hapoh shnong jong ngi kiba bun kiba don ïa ki sap ïalehkai, la ka dei ki cricket, ki dei ki football, ki dei kiwei kiwei ki jingïalehkai kiba pher bapher. Ngi la ïohi bha ïa kane ka jingdon jong ki sap ki phong hapoh ka shnong jong ngi. Bad ka dei kane ba ngi da kyntu khamtam eh ïa ka Mawtawar Sport Club ba kan da leh ïa kino kino ki lad ki lynti ban weng ïa kine kiba don ïa kine ki sap, kiba teng teng kiba ngi ong untapped lane kiba la shu sah hapoh ka jingbym don mano ban ïarap ïa ki. Te da ka jingdon jong kine ki club kiban peit kiban khmih, lehse yn sa lah ban weng ïa kine ki jingshah tap kiba ma ngi teng teng ngim ïohi ïa ka jingdon jong kine ki sap. La ki dei kiba lehkai cricket, kiba dei ïa ki badminton, kiba dei ïa ki football lane ki basketball bad bun kiwei ki jait jingïalehkai. Te khublei shibun ïa phi ki nongïalam jong kane ka club bad ïa phi baroh kiba ïashim bynta. Bad ka Mawtawar Sport Club ka pynlong kane ka long ban sei ki sap ki phong kiba phi khun samla phi don ban pynpaw, bad kaba ar pat ba phin ïoh ban mihkhmat na ka bynta ban wanrah ïa ka nam ka burom, ym tang ïa ka club ka jong phi, hynrei ka shnong kaba don. Kiba bun ki club mynta haba ki pynïaid ïa ki football lane ki leit ban ïakhun ïa ki football jong ki ha ki tournament bapher bapher, ki thied player na kiwei kiwei ki bynta. Hynrei ka Mawtawar Sport Club pat ka dei kawei na ki club kaba kwah hi ban sei ïa ki khun samla na ka shnong, sngewtynnat ban don beit na shnong hi ban ïaleh, ban ïakhun ha ka jingïalehkai, khnang ba kan wanrah ïa ka nam ka burom ïa ka shnong ka thaw. Na ka liang jong nga kum u nongmihkhmat barit, hadien ba i Bah Peter ki la ïa wan tu sngi shapoh ïing jong nga ban ïakren na ka bynta kane ka tournament, jingshisha nga dang kwah hi ban ïashong ban ïa ïoh ban ïaphylliew jingmut bha kumno ka club ka run, ha kano ka rukom ka run, kaei ka bynta kaba nga lah ban leh na ka liang jong nga. Te hynrei na ka daw ba ïa bun briew la ïa pynstet noh. Te hynrei kaei kaba nga kwah ban ong hangne shuwa ban shong ka long ba na ka liang jong nga, namar ba nga kwah ban ïaphylliew jingmut bha ba ka Mawtawar Sport Club ngin sa pynbeit ïa ka tarik. Tang ba tang kawei ngan shu ong ïa phi, na ka bynta ka Mawtawar Sport Club nga la buh ïa ka fund. Samla Mawlai Nonglum nga dang ong ba ngi donkam bha kum ki nongmihkhmat, kum ma nga nongmihkhmat ban peit ïa ki jingdonkam jong ki khun samla hapoh ka shnong Mawlai jong ngi. Namar nga i pangnud ba ki don katto katne ki khun samla na ka constituency jong ngi kiba la ngop ha ki jingmlien kiba sniew. Nga la ïathuh khana ba mynta ha ka snem 2019 ka don kawei na ki shnong poh Mawlai kaba la shim ïa ka jingkitkhlieh ban tan biang ïa ki khun samla ba kin wan phai biang sha ka jingim kaba ju long barabor. Namar la shah ïalam bakla ïa ki lyngba ki jingdih kiba sniew. Bad da ka jingshim khia jong ka seng samla jong ka shnong bad jong ka dorbar shnong, ki la ïoh ban tan kumba 14, 15 ngut ki samla kiba la rai kut ban leit phai biang sha ka jingim kaba beit, ba kin lait na ki jingmlien ba sniew. Bad na ka liang jong nga kum u nongmihkhmat nga la ïarap kat kaba lah ban ïadon bynta hangta, ïa kaba na pdeng kita kiba la wan ban phai pat sha ka jingim kaba thymmai. Phra ngut na kita ki la ïoh kam ka organization jong ngi ba haduh mynta ki la neh ba ki la don ka jingim kaba thymmai. Te ngin ïa don ryngkat ryngkat la ka dei ka seng samla lane ka club haba phi leh kano kano ba ba ka community ka Mawtawar Sport Club kan pynlong barabor ïa kane ka program bad kum long i rangbah shnong mynta ruh ba pynlong ïa ka tournament jong kiwei pat ki shnong kiba marjan bad phi, mo, nga ngan don ryngkat ryngkat bad phi na bynta kata ruh. Ka don ka jingangnud ban kyntiew ïa ka sport hapoh ka shnong Mawlai ba ïeit ka jong ngi. Dang kine ki sngi ngi ïoh ban ïakynduh bad ka KSU Mawlai Circle ïa kaba ka pynlong ïa ka basketball hapoh Mawlai Nongrum. Nga ju ong ïa ki barabor ba ngi la donkam ban don ban wad ki jaka hapoh ka shnong Mawlai ba ngin don ki jaka ïalehkai ym tang ka football, hynrei ki basketball bad kiwei kiwei ki jingïalehkai, ïa kaba ki khun samla ïa ka sap kaba ki don ngin ïoh ban ai lad ïa ki ka platform na bynta jong ki. Ngi dang ïoh ïakynduh ruh i rangbah shnong jong ka shnong Mawïong. Nga ong ba to lada U Blei u ibit ïa nga, lada nga kiew klas u 2023, ka special area game hapoh Mawïong ngin ïoh ban pyrkhat ba ka jaka kaba heh bha ba ki don na ka bynta ba ngin shna ïa ki infrastructure kaba biang biang khnang ba ngin ïoh ban kyntiew ïa ka sport hapoh ka shnong Mawlai ba ïeit ka jong ngi. Mynshem snem ha u snem 2019 shuwa ïa ka lockdown ngi la ïakynduh ruh bad ki nongïalam jong ka Mawlai Sport Club na ka bynta ban pyrkhat ka shnong Madan Heh. Haba ïakren shaphang ka ground lane ka jaka ïalehkai Madan Heh, namar la bun kiba wan practice ba pynlong jingïalehkai, teng teng ka por ban ïoh ïashim bynta ban ïoh ïa practice tu ruh ka la duna palat. Te mynshem snem ha u snem 2019 ngi ïathuh ïa phi, nga la leit sha u Chief Minister u Conrad Sangma ba ngan leit pan na u ïa ka scheme na u na ka bynta ba ngin buh ïa ki solar floodlight hapoh Madan Heh. Ba hadien 5 baje janmiet ruh dang ïoh ban ïalehkai, 4 kynta ruh nor haduh 10 baje ba ngin pynmeh light ïa ka Madan Heh ban ïoh ban ïalehkai, khun samla kin ïoh por shuh shuh. Hynrei ka wan noh ka khlam kumto, kato ka project mynta ka dang sah. Ïa kaba shen ngan sa leit ban pynkynmaw biang ïa i. Hynrei nga sngewsih ban ong ba ha kato ka por nga la ïoh ka phone call na ka CMO office, Chief Minister office, ban ong wanrah noh ïa ka quotation jong ki ban ïoh ban leh. Hynrei ka wan noh ka khlam jingpang. Ka sorkar ka hap ban ïakhun khlam jingpang, pynsangeh shuh shuh project. Bad nga ngeit skhem ba ha kine ki sngi ki por ngan wan ngan leit biang, namar ka jingangnud jong nga ka long ban ïoh ïa ka madan kaba lah ban ïalehkai janmiet mynta la dum, khnang ba ki khun samla jong ngi kin nang kham ïoh por shuh ban pynlut na ka bynta ba kin ïoh ban practice. Kitbok kitrwiang ïa ka seng samla Mawlai Mawtawar, kane ka Mawtawar Sport Club, ïa ka dorbar shnong, ba ïa ki kam kiba bha na ka bynta ban kyntiew ka shnong ka thaw. Ba nga ngeit skhem ba kane ka jingpynlong jong ka Mawtawar Sport Club ïa kane ka jingïalehkai ïa kaba sdang na ka madan, phin sa ïoh pat ban shim bynta hapoh ka jaka kaba ïadei hapoh polo bad ha kiwei kiwei ki bynta. Ba ki khmih lynti ba ki khun samla na kane ka shnong lyngba kane ka platform kaba ka Mawtawar Sport Club ka ai, phin ïoh ban nang pynpaw shuh ïa ki sap ki phong kiba phi don sha kiwei pat ki bynta kaba phin lah ban kiew kham shajrong. Khun samla, pynlut por ha ki jingmlien kiba bha, kiar na ki jingmlien kiba sniew, kiban wanrah ïa ka jingeh ïa ka jingim jong phi, ym tang jingim jong phi, ka ïing ka sem jong phi bad ïa ka shnong ka thaw ruh. Ïaleh katba lah ban im ka lynti kaba beit, kiar na jingmlien ba sniew, practice, pyndonkam ïa ka sap ba U Blei u la ai ïa phi, khnang ba ka sngi ki por nang wan phin ïoh ban kiew shakhmat ha kata ka jinglong ka jong phi. Kumba la ong i secretary shnong mynne, rangbah shnong ruh, ba ka kam ïaleh football kum ha ki por barim ka dei tang ka hobby, jingïalehkai sngewtynnat. Hynrei mynta phi hap ban shim ruh ïa ka kum kawei na ki lad kiba lah ban ai kam ai jam ïa phi ha ki kam. Lada phi paw bha, ym don jingeh. Lada phi peit hapoh Assam, dang kine ki sngi, ka Hima Das, ka nongmareh, ka kaba paw bha hapoh na Assam, kaba dei na jaka ba kyndong bha. Ka la ïoh ban ïalehkai hapoh ki jaka kiba dei sha ka pyrthei. Ïa kaba ka Government of Assam ki la ai ïa ka, ïa ka rank DSP Police. Phi kita ki dei ki lynti kiba phi ruh kum khun samla phin ïoh lad lada phi lah pynpaw, lada phi ïaid beit ki lynti ki jong phi bad phin ïoh pynpaw ka sap kaba phi don. Kitbok kitrwiang ïa phi baroh ba phin ïoh ban im ka jingim khun samla na ka bynta ban wanrah ka burom ïa ka ïing ka sem, ïa la jong bad ïa ka shnong ka thaw bad ïa ka Mawlai constituency. Te tang kine ki kyntien ba khyndiat. Khublei shibun, khublei shihajar nguh bad ngin sa nang ïakynduh na ka bynta kino kino ki jingdonkam hadien. Nga ai khublei ïa baroh kiba don ha kane ka por, kiba wan ban sakhi ïa kane na ka bynta kane ka jingïalehkai kum ka dak jingpynshlur. Ngin sa nang ïakynduh sngi por nongwan. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.